jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Jisu Khrist. Ngi don ha ka sngi ba ar jong ka novena. Bad ngi baroh ngi dang pynkhreh bha ïa lade ïa ka dohnud jong ngi bad ka jingim jong ngi na ka bynta ka jingwan jong U Jisu. Ngi baroh ngi dang ap khmih lynti, ngi baroh ngi dang ap da ka jingkmen kaba khraw ban pdiang ïa U Khrist, ban pdiang ïa U Messiah hapoh ka dohnud jong ngi bad hapoh ka ïing ka sem. Bad ngi dang ap ban pdiang ïa ka jingkyrkhu jong U Blei halor jong ngi iwei pa iwei. Mynnin ngi la puson na ka Gospel jong u Lukas ka lynnong kaba nyngkong, 26 ter ter, ngi la ïohsngew bad ngi la ïohsngew ruh kumno ngi dei ban pynkhreh ïa lade ban pdiang ïa U Khrist, ban pdiang ïa U Messiah. Ngi dei ban pyrthuh bud ïa ka jingim bad ka jinglong jong ka Maria, kumba ka Maria ka la pynkhreh ban pdiang ïa U Messiah, kumba ka Maria ka la pynkhreh bha ïa lade ban pdiang ïa U Khrist, ngi ruh ngi dei ban pynkhreh bha ïa lade. Bad mynta ka Gospel ngi la ïohsngew, u angel u la wan, bad haba u angel u la ong ïa ka Maria, phin sa pun khun, bad phin sa kha u khun, bad phin sa ai kyrteng Jisu ïa u. Ka Maria ka la ong ïa u angel, nga long ka theisotti, kumno kane ka la man long? Haba u angel u la ong ïa u Maria ba phi dei ban pun khun, bad phin sa kha khun, bad phin sa ai kyrteng Jisu ïa u, ka Maria ka la ong ha u angel, nga long ka theisotti, kumno kane ka la man long? Kaba mut ka Maria ka lam don lok, ka lam bat ïathoh. Bad ka la artatien, bad ka la artatien haba u angel u la ong ïa ka Maria, phin sa pun khun. Nga long ka theisotti. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Jisu Khrist. Hapdeng bun tylli ki daw, kawei ka daw balei U Blei u la jied ïa ka Maria ban long ka kmie jong u Khun jong U Blei, ban long ka kmie jong u Jisu u Messiah, ka dei ka Maria ka long ka theisotti. Ka theisotti kaba mut aïu? Ka Maria kam don pop ei ei. She is virgin, she is pure, she is holy. Ka Maria ka long ka theisotti kaba mut ym don pop ei ei. Ki pop ki lam ktah ïa ka Maria, ka long bakhuid, ka long khuid. Ka met jong ka, ka dohnud jong ka, ka jingmut jingpyrkhat jong ka, baroh ka long khuid. Ka la im kawei ka jingim kaba khuid haduh katta katta, bad ka la pynkhreh. Dei na kata ka daw U Blei u la jied kyrpang ïa ka Maria ban long ka kmie jong u Khun jong u. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Jisu Khrist. Ha kine ki sngi baroh ngi baroh ngi dang pynkhreh ïa lade, ïa ka dohnud jong ngi, ka jingim jong ngi bad ka ïing ka sem baroh ban pdiang ïa U Khrist, U Jisu, u Khun jong U Blei. Bad lyngba ka Gospel mynta, ba ngi la ïohsngew mynta, ngi baroh ngi dei ban sngewthuh, U Jisu un sa wan hapoh jong ngi, U Jisu un sa rung hapoh ka dohnud jong ngi, U Jisu un sa wan ha ka ïing ka sem jong ngi baroh, lada ngi baroh ngi long kiba khuid. Lada ka dohnud jong ngi ka long kaba khuid. Lada ka dohnud jong nga ka long kaba khuid. Lada ka jingim jong nga ka long kaba khuid. Lada ka ïing ka sem jong nga ka long kaba khuid, u Khun U Blei un sa wan, U Jisu un sa wan hapoh. Kaba mut, lada ka dohnud jong ngi ka long kabym khuid, lada ka jingim jong ngi, lada ka met jong ngi ka long kabym khuid, lane lada ka ïing ka sem jong ngi ka long kabym khuid, hato U Jisu un sa wan hapoh jong ngi? Hato U Jisu un sa rung hapoh ka dohnud jong ngi? Hato U Jisu un sa rung hapoh ka ïing ka sem jong phi? Em. Namar U Blei u long uba khuid. U Blei u long uba khuid, bad u Khun U Blei un ym sah hapoh ka dohnud kabym khuid. U Khun U Blei un ym rung hapoh ka dohnud kabym khuid. U Khun U Blei un ym rung hapoh ka ïing ka sem kabym khuid. Dei na kata ka daw ngi baroh ngi dei ban pynkhuid bha ïa lade ha kine ki sngi, katba ngi dang pynkhreh na ka bynta ka sngi burom Christmas. Ngi baroh ngi dei ban pynkhreh bha, ngi dei ban pynkhuid bha ïa ka dohnud jong ngi. Kumno ngi pynkhuid ïa lade? Lyngba ka sakramen jingpla pop. Naduh mynta, bun sien ngi ap na ka bynta ka sngi 23 tarik ne 24 tarik ban pla pop, ban aiti baroh ki pop, ngi shu ap. Bun sien ngi bteng ïa ki jingpla pop jong ngi bad ngim ju pynkhreh bha. Bad ha kine ki sngi baroh ngi tip, ngi baroh ngi bun kam, ngi pynitynnad ïa ki ïing mane jong ngi, ngi pynbha briew ïa lade, ngi pynitynnad ïa ki ïing ki sem jong ngi, ngi pynkhuid ïa ki ïing ki sem, ngi pynkhuid ïa ki lynti, bad ngi decorate bha ïa ki ïing ki sem, ka ïing jong ngi, bad ngi decorate bha ïa ki ïing mane. Ngi bun kam da kaba ngi pynkhreh habar. Kaba ngi pynkhreh habar. Ngi pynlut por shibun habar ban pynkhreh. Hynrei ngi klet ban pynkhreh ïa ka dohnud jong ngi. Ngi klet ban pynkhreh ka jingim jong ngi. Ngi klet ban aiti ïa baroh ki pop. Te lada ngin ym phla ïa ki pop, lada ngin ym aiti ïa baroh ki pop, u Khun U Blei un ym wan. U Jisu un ym rung hapoh ka dohnud jong ngi iwei pa iwei. Te kawei ka daw, U Blei u la jied kyrpang ïa ka Maria ban long kum ka kmie jong U Blei, ka kmie jong u Khun jong U Blei, dei namar ka la im kawei ka jingim kaba khuid, khlem leh pop ei ei. Ha kajuh ka rukom ko hynrei ko para, u Jisu un sa wan hapoh jong ngi tang lada ngi baroh ngi long kiba khuid, tang lada ka dohnud jong ngi ka long kaba khuid. Bad ynda ka Maria ka la im kawei ka jingim kaba khuid, u Mynsiem jong U Blei, u Mynsiem Bakhuid u la wan hiar halor jong ka Maria. Ngi la ïohsngew uta u angel u la jubab, u Mynsiem Bakhuid un sa hiar halor jong phi, bad ka bor jong u Bakhlieh Tam kan sa kha syrngiew ïa phi. Hooid, phi long ka theisoh, dei na kata ka daw U Blei u la jied kyrpang ïa phi, u angel u la ong ïa ka Maria. Ka Maria ka la artatien bad ka la ong, nga long ka theisoh, ngam don lok, kumno ngan pun khun, kumno ngan sa kha khun. Hooid, u angel u la ong, U Blei u la jied ïa phi namar phi long bakhuid, namar phi long theisoh. Tang lada phi long bakhuid, tang lada phim im kawei ka jingim kaba thymmai, u Mynsiem jong U Blei un sa wan halor jong phi. U angel u dang pynsngewthuh ïa ka Maria. Bad ha kaba kut ngi la ïohsngew ka Maria ka la ong kumno, ka Maria ka la phai ktien, nga long ka shakri U Trai, ai kan urlong ha nga katkumba phi la ong. Mar kumta u angel u leit noh. Wat hadien ka Maria, ynda ka Maria ka la sngewthuh, ka la ong, nga long ka shakri U Trai, ka la kohnguh ïa U Blei, ka la kohnguh ïa u angel. Ko hynrei ko para ba ïeit ha u Jisu Khrist, u Mynsiem Bakhuid, u Mynsiem jong U Blei, un sa rung hapoh jong ngi, un sa wan hiar halor jong ngi iwei pa iwei, tang lada ngi long kiba khuid. Lada ka dohnud jong ngi ka long kaba khuid, ka met jong ngi ka long kaba khuid, u Mynsiem Bakhuid, u Mynsiem jong U Blei, un sa wan halor jong ngi iwei pa iwei, bad u Jisu un sa wan, un sah hapoh jong ngi. Kaba mut, lada ka met jong ngi bad ka jingim jong ngi ka long kaba ym khuid, u Mynsiem Bakhuid un ym wan hiar halor jong ngi. Ta ka daw ngi ïohsngew ruh na ka kitab Banyngkong jong u Samuel. Kitab Banyngkong jong u Samuel ka lynnong kaba 16, ka dkhot 14, ngi ïohsngew la jia aïu ïa u Saul. Ngi ïohsngew, ngi pule, kitab Banyngkong jong u Samuel ka lynnong kaba 16, ka dkhot 14, ngi pule, te u Mynsiem jong u Trai u la mih noh na u Saul. Na ka Gospel jong u Lukas mynta ngi la ïohsngew, u Mynsiem Bakhuid, u Mynsiem jong U Blei la wan hiar halor ka Maria theisoh, balei? Namar ka la kohnguh ïa ka ktien U Blei. Balei? Namar ka la ong, nga long ka shakri U Trai, ai kan urlong ha nga katkumba phi la ong. Ynda ka Maria ka la kohnguh ïa U Blei, namar Maria ka la im kawei ka jingim kaba khuid haduh katta katta, U Blei u la phah ïa ka bor jong u Mynsiem Bakhuid halor ka Maria. Bad mynta ha ka kitab Banyngkong jong u Samuel ka lynnong kaba 16, 14, ngi la ïohsngew, u Mynsiem jong U Trai, u Mynsiem Bakhuid u la mih noh na u Saul. Haba ngi pule ka lynnong 15, ngi ïohsngew, U Blei u la jied kyrpang ïa u Saul ban long kum u syiem jong ki paid Israel. Kumba U Blei u la jied ïa ka Maria ban long ka kmie jong U Blei, U Blei u la jied ïa u Saul ruh ban long kum u syiem jong ki paid Israel. Bad U Blei u la ong ïa u Saul ban pom ïa ki Amalek. U Saul u dei ban kohnguh, hynrei u Saul u la tam sneng ïa U Blei. U Saul u la tam sneng ïa U Blei bad u la leh katba u mon. Dei na kata ka daw u Mynsiem jong U Blei u la mih noh na u Saul, balei? Namar u Saul u la tam sneng. Hangne ka Maria theisoh ka la pdiang, ka la kohnguh ïa U Blei. Te u Mynsiem Bakhuid, u Mynsiem jong U Blei u la wan hiar halor jong ka Maria. Ko hynrei ko para ba ïeit ha u Jisu Khrist, haba ngim kohnguh ïa U Blei, lada ngim kohnguh ïa U Blei, lada ngin ym pdiang ïa ka jinghikai jong u Jisu, lada ngin ym im kawei ka jingim kaba thymmai, kawei ka jingim kaba khuid, lada ngi im ha ka pop, haba ngi ïaid ha ka lynti bakla, u Mynsiem jong U Blei un sa mih noh na ngi. U Mynsiem Bakhuid un sa phet noh na ngi. Bad ngin ym ïoh ka bor jong U Blei. Ba lada ym don ka bor jong U Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi pat, halor jong ngi pat, U Mynsiem Bymman un sa wan, un sa rung hapoh jong ngi. Te ha kane ka por aïom Advent, ko hynriew ko para, katba ngi dang pynkhreh ïa lade na ka bynta ka jingwan jong U Messiah, katba ngi dang pynkhreh ïa lade ban pdiang ïa U Khrist hapoh ka dohnud jong ngi iwei pa iwei, ngi baroh ngi dei ban pynkhreh ïa lade kumba ka Maria ka la pynkhreh ïa lade. Kumno ka la pynkhreh? Ka la im kaba ka jingim kaba khuid, ka la kohnguh ïa U Blei, bad ka la pdiang ïa ka bor jong U Mynsiem Bakhuid halor jong ka. Bad kumba nga la ong, bun sien ngim ju pynkhreh bha ïa lade, ngim ju ai por ïa lade ban pynkhreh. Ngi ai por ban pynitynnad shabar, ban pynkhreh ïa u Christmas tree, pynkhreh, ngi shna sngoid, bad ngi buh star, ngi pynitynnad ïa ka ïing ka sem. Mo, ngi bun kam ha kane ka sngi Christmas. Mo, naduh ka 6 tarik ngi la sdang ïa ka novena, hynrei bun ki briew hapdeng jong ngi, ngi bun kam ban pynkhreh nadong shadong. Hynrei ngim ju phai ïa lade, ngim ju peit ïa ka dohnud, hato nga la pynkhreh ïa ka dohnud? Ko hynriew ko para ba ïeit ha U Jisu Khrist, mynta ka sngi ngi baroh ngi dei ban puson, ngi dei ban kylli ïa lade. Nga dei ban kylli ïa lade, phi dei ban kylli ïa lade mynta. Hato nga la pynkhreh ïa ka dohnud jong nga na ka bynta U Jisu? Namar U Jisu un sa wan, un sa shong hapoh ka dohnud jong ngi. U Jisu un sa wan, un sa shong hapoh ka dohnud jong nga. Un sa rung hapoh ka ïing ka sem. Un sa peit, hato ka dohnud jong phi ka long kaba khuid? Hato phi la pynkhreh bha ne em ïa ka dohnud jong phi na ka bynta jong nga? Un ym peit hato phi la pynkhreh ïa kaba shabar. Hato phi la pynitynnad ïa ka ïing ka sem? Hato phi la pynitynnad ïa ka lynti? Hato nga la buh star? Hato phi la pynkhreh bha ïa nadong shadong? Em. U Blei un ym peit, U Jisu un ym peit ïa kito baroh. U Jisu un sa peit aïu? U Jisu un sa peit barabor ka dohnud jong ngi. Ka dohnud jong ngi. Dei na kata ka daw, bun sien U Jisu un ym rung hapoh ka ïing ka sem jong ngi. Bad ha kane ka sngi baroh kumno ngi mut ban pynkhreh Christmas? Bun ki briew ki, kumno ki mut ban rakhe Christmas? Ki tied kiad, ki buh ha ïing, bad ha ka por Christmas ki kwah ban khot ïa ki paralok, ki shong lang bad ki die kiad, bad ki pynkmen ïa lade, ki pynsngewbha ïa lade. Haba ngi rakhe ka Christmas kumne ha kumne, ngi khot ïa ki paralok, bad bam, bad die, bad leh kmen. Kato kam dei ka rukom ngi dei ban buh rakhe ka sngi burom Christmas. Lada ngi mut ban rakhe ka sngi burom Christmas kumne, bad ka bam, bad die, bad leh kmen, U Jisu un ym rung hapoh ka ïing ka sem jong ngi. U Jisu un ym rung hapoh ka dohnud jong ngi iwei pa iwei. Balei? Namar ngi la pynjakhlia ïa la ka ïing ka sem. Bad lada ngi die bad bam ïa kiei kiei baroh, U Jisu un ym rung lehse hapoh ka dohnud jong ngi. Balei? Namar ngi la pynjakhlia ïa la ka met, ngi la pynjakhlia ïa la ka dohnud jong ngi, ngi la pynjakhlia ïa la ka shyntur, ka thylliej, u thylliej. Mo, te U Jisu un ym rung, un ym wan hapoh jong ngi iwei pa iwei. Ko hynriew ko para ba ïeit ha U Jisu, kane ka khyllipmat, katba ngi don ha khmat U Jisu, U Jisu u dang peit ïa ngi iwei pa iwei, bad U Jisu u dang ong ïa ngi baroh, pynkhreh bha ïa lade. Nga kwah ban rung hapoh ka dohnud jong phi. Nga kwah ban rung hapoh ka ïing ka sem jong phi. Ngan ym peit ïa kiba shabar, kat kaba phi pynkhreh, kat kaba phi pynitynnad, lehse phi pynbhabriew ïa lade. Ngan ym peit ïa kiba shabar, kat kaba phi pynkhreh. Ngan ym peit, ngan peit tang ïa ka dohnud jong phi. Ngan sa peit tang ïa ka dohnud jong phi, bad lada phi pynkhreh bha ïa ka dohnud lyngba ka sakramen jingpla pop, lada phi aiti ïa baroh ki pop ha khmat jong nga, lada phi pan map na ka bynta ki lade ki lad, nga kloi ban map ïa phi, nga kloi ban pdiang ïa phi, bad nga kloi ban rung hapoh ka dohnud jong phi. U Jisu u dang ong ïa ngi iwei pa iwei mynta ka miet. Ko hynriew ko para ba ïeit ha U Jisu Khrist, te kumba ka Maria ka la pynkhreh, kumba ka Maria ka la im kaba ka jingim kaba khuid haduh katta katta. To ngin kular mynta, to ngin kular mynta ka miet, ngan sa phla ïa baroh ki pop. Ngan sa leit pla pop noh. Ngan ym bteng. Ngan ym bteng, ngan ym ap na ka bynta ka 23 tarik ne 24 tarik ban leit pla pop. Ngan sa rai kut mynta, ngan leit pla pop. Lada phim pat pla pop, lada ngim pat pynkhreh ïa lade na ka bynta ka sngi burom Christmas ban pdiang ïa U Jisu, to ngin pynkhreh bha ïa lade lyngba ka sakramen jingpla pop, bad to ngin ap na ka bynta U Jisu. Lada ngi ap da ka dohnud kaba khuid, lada ngi ap da ka jingmut jingpyrkhat kaba khuid, lada ngi ap da ka jingim kaba khuid, U Jisu un sa wan, un sa rung hapoh jong ngi, bad U Jisu un sa kyrkhu kyrdoh. Kat kaba ngi pan na U Blei, kat kaba ngi pan na U Jisu ha kane ka sngi burom Christmas, U Jisu un sa ai ïa ngi. Bad lada ngin ym pynkhreh bha ïa lade, lada ngi ïaid beit ban im katba ngi mon, lehse ngin rakhe Christmas, ngi leit Mass, ngi wan phai, ngi bam, ngi die, ngi thiah, ngi thiah mynstep, bad ngi leit ha ki kam jong ngi, bad ngin ym pdiang jingkyrkhu jong U Blei halor jong ngi iwei pa iwei. Te mynta u snem katba ngi rakhe kane ka sngi burom Christmas, to ngin rai kut, ngan sa pdiang ïa U Khrist, ngan sa pynkmen ïa U Jisu mynta u snem. Ngan sa pynkmen ïa U Jisu mynta u snem. Lehse man u snem, u snem ba la dep, lehse nga la pynsngewsih. Balei? Namar ngam pat pynkhreh bha. 2020, 2021, 22, 23, 24 baroh nga la rakhe Christmas, hynrei ha kine ki snem ba la dep baroh nga la pynsngewsih ïa U Jisu, nga la pynïam ïa U Jisu, nga la pynmong ïa ka dohnud jong U Jisu. Balei? Namar ngam pat pynkhreh bha. Ngam pat pdiang ïa U Jisu. Nga la thikna mynta ha kito ki snem baroh U Jisu khlem wan hapoh jong ngi. Balei? Namar ngam pat pynkhreh. Mynta u snem ngan sa pynkmen ïa U Jisu. Mynta u snem ngan ym pynsngewsih ïa U Jisu. Ngan pynkhreh bha ïa lade. Ngan pynkhreh bha ïa ka dohnud na ka bynta U Jisu. To ngin rai kut mynta, katba ngi baroh ngin pdiang ka jingkyrkhu jong U Trai halor jong ngi iwei pa iwei ha kane ka sngi burom Christmas. To ngin duwai na ka bynta kane bad to ngin kyrpad ïa ka Maria Theisotti ban duwai na ka bynta jong ngi iwei pa iwei, ba kumba ka Maria ka la pdiang ïa U Jisu, kumba U Blei u la phah ïa U Mynsiem Bakhuid halor jong ka, bad kumba ka Maria ka la pdiang ïa U Khrist hapoh jong ka, ma ngi ruh ngi lah ban pdiang ïa U Khrist hapoh jong ngi iwei pa iwei. Ngin ïaroh ïa U Jisu Khrist.